Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka samla Ïamonlang kharjana kadai ka wei ka samla ka bami khmat ya ka jilla ban aireng ha ka hip hop Indian bus dancer ka balalong ha Mumbai menta usnam kala shapin ko buram ha ka seng samla maulai pelun ka balalong menta ka si ha polytechnic ka samla Ïamonlang kharjana kadai ka basang basa ha maulai nongkwar habaya kran kila pathai ko bor menta ka sngi ka samla Ïamonlang kharjana kalai thu ba ha kani ka jing ai reng ha ka hip hop Indian best dancer ha Mumbai kalapoi ha ka top 6 ha kani ka jing ai reng kiladan shibun ki baya shimbenta ban pen iya ki sap ki phong ba ki dan ka samla Ïamonlang kharjana kala ongru ba ha kani ka jing kop shat kadan shibun ki jing e namar kalet ban mi khmat bet marway bat ban shat ru omdan bahikai henre ka persyang ban shat hi bet naladi kumta na kalyang ka samla Ïamonlang kalai men sim lem ya ki weki khna samla ru bakin nang yai tre shitam bat ban mi shakmat hakirin san ban se yala kisap bat bakin shlur la hakinu kinu ki kam ka jingsdang shwa na ibaret bat ban dan bet ya ka jingkermen ban poi shakathong Keteng jonga kade Ïamonlang kharjana ngasa apok molai nongkwal blok 2 ningkong shong kwa ai kublei ngakwa ai ngo shoi kublei mo bula don ringkat patna bula ai bor yang bangan poi kani kasni ka bamta kasni nang tadi bat bula ai bor yang bangan la ban pendon kami kani kasap ka bau ai mo umma nang tadi kumju aku ai kublei ki seng sama molai pelun bagila bingkop buram mo mentasni yang bangala let perform shabat nang tadi kila appreciate ka art jonga tinga smoke men palat ya kata kajing yalet shimenta jong kani ka balet manga ti kani ka hip hop India ya ka India's best dancer bangla let mencam slam but kunju ri weki even red bull dancer style mo depete long kalong suk ha ki wei ki bapet ken long mangi pade ka shen jingjar ha ken bangin poi shidu shate namar bangi ni hap train bha ni hap practice yala de ban poi shidu stay plus ka wei ru ka dei baro jong ka India national te kalong kham e ken and plus mangi le lalong na ibaret shillong da ken le lalong north east mo lalong one na ka north east mo mangi ti kalong ba e bha kinengi ban poi shidu shate namar bakila bun ki contestant ki nong participate mo bana bun ki jaka ti ka kham e ken tang ba shulong na pade ka de na ka jing minot ka jong nga mo bat kumju ru na ka jing ai support na yang email ki hinmen nang ka de ki family jong ba okhat ken mo kila support yang ati sala man poi shate ti wala ka taru umdei de mentam mo banga let direct nga let chatting at sayo hindi de nakajing minot ka jonga na du mensha mo long mga terang palat kasap ya kasap ka ba uai blay long nga terang palat ya kanika jing shot mo ti nga yai minot betken hindi ka jing ya lintili am ka de ka ba long ka jinjar bhate ni na plus nili nong shot em ni hapte hinala din sa kaweiru ka jinjar ki financial mo tingi hap tip hinala di ngi hap bandet chathi kam di ka bakai pengi ong mangin ya let hi kumtu ngin ya tip hinala di tip long ya ka financially mo tang ba long ba shulong no pade ba ngadon ibe studio hapo jong ladi kadon hapo molai nong kwal tina itu nga sa la bangan let perform shabar nga kamay ni itu hi nang tadi nga late competition ya ladi haki local mo kishnong tinga shit like perform nang tu kanya sayo bangan sponsor hiladi nga la men travel hiladi sa kaweiru danga let travel ru bon mga let travel hi marway na matingting nga berkat mo ya ka budget danga yalam langi iwe na armut tong kan shem jinjate nga tinga hap berkat kini itaru tinga yale ban let hi marway mo but sa kaweiru nga kamen palat banaying long ki kumta mo ki ai ki support bet kenya namar shani te ka jinjar ha mangi hasiban ong mangin let hi kin the marwe sheshnong ki wele long in let sakataru kadi ka ba jangai hamo te shong no kadi ba ki me email nga nang ta ki hinmen long ki support ki smooth hu ya nga mo long bangaya hata kalinti ka ba bahaya ka ika sap ka banga don palat banga trang ya kani mo tinga poi shate ken and plus nga poi shate ru long kalong ngan ong kumno ngala komen gen ba poi shate ru namar ba kadi ka ba e bhaban poi shate ru namar ba ki India ba ro khat ba participate ya katu ti kashilong no pade ba
kani ke ibaro em kadi ka jing yalam linti ublay em mangan sayo shedu shate nganyo perform haki platform ki ba min shwa em long ngampat tip te namar ba imenga jutep re ba shabar ki pinbu ya ka you mo long ban contact shedu shabar te ka jinja ba di isit yalam met tang hapo you ken barang sedang met national ken di hadian habut padi ngan saya kendu parlok aim tu dengan sapoi bangan lecture haki shinong jong ki brio ki bon ba ki shinong ki brio ken bangala julet ki shinong ki ba ngala akalet namar ba ki klumar mo ki kerteng ru ki shinong jong ki shinong khasi ken kum ki shella ki dau ki nang tade ki bon ba penursla di nang tu padi ngasa sedang ban shot ngasa sedang ban watching tip ken shabar mo long mental social media li ki yo i bha video banabat tinang tu kin sa contact ban khat ban one perform chite one eye audition mo ti na ita ken ngasa sedang na ibaret shwa ngasa sedang menta padi ngasa poi shedu shani mo ti ni kong tinga poi na ngasa sedang sha national ladi hi na maulai nang kwar block 2 mo bakibu ki seng samla maulai nang kwar nga ai kulay ki ru na benta nakihi nga sa sedang bangan kiyo bangan don kataka minsium ka Jingshlur ma bangan kiyo ha kadinsan ha i platform i barit hang tuwa sa kiyo ha platform bahe ti di nakikin nga man sa yo ta kataka Jingshlur hindi dambu makisha hadong li nga nung sedang li kiniki iki ibaro ma ti di nakikin makibu kiniki week iki nga sa sedang bansyan Mendo pilit airan ya kene ka Indian best. Kani ngalit menta usnam hi min benai jong u February arajar aku sat iman ngali ai ning kong syang ngali ai au January kala sedang syang audition jong ba ro khat ken ki participant ki ba bun jat ki jaka ken kumna Delhi Mumbai nang tade Chhattisgarh ki bun ha tingi compete nang tu ken mangi pade ki North East em bun ngale ha Kolkata namar ba mangi khamjan ken ha Kolkata ngile compete hang tu tinang tu pade sa yo selection sa phawan sha Mumbai ken sawan tika sedang ka show ha ubanai February arajar apusan ken kijing ete kawai te kalongba ningkong bangin practice namar ba sa kawai ngali ngalong ngade self train em tika jinjar hakin yang abangan yo nong hikai bangan pha hikai bangan let chite te nadu por bangan let menchem snem lo ya to ka India's best dancer ken long let hinala di nga self train hi te ngalet chite plus sa kawai ka financial te and plus sa kawai kumnu bangan let marway ngan poi chite kumni kumtai long ki jinjar ken namar sa plus ngalet marway ngalet eye audition chite te kadon shi sian ru bangayalam langi may ngali eye audition email li jing shisha imtim hira ka shu ayu kani shi alam be i isishong me hitu yo ka shu ayu kani imbanai e dala atep hadin bakadai o kata ka shu te kijing te kilong kita he ba mo bangi hap practice hinala di ndonong hikai namar kiwe ki student ki don ki bawan ki nong bala pen hikai lupa la ni ki wan biki choreographers jong la di mga pade long alet hi ken nala di ngalet hi nga train hi tinga watching tip hi ya ka namar ka style ngali sa kaway bun kim patip re ka style jong banga shide afro ken te katuli ka haban yo anong hikai am namar kidi ba na international suda long undan kay national lu kidang shumi mentasyan hi te long ka jinjar ken te kata hi ti naduk kat nusnam sila sedang bansya bat ka ikadaw ba pi jit ya kanika afro style mo ba finsya ka Jingshlur te long ala sedang met naduk laisnem hidang red long ala syat hapo dong ibarat ken block 2 jong adie ti ngashat hang tu nang tu pade ngadon be kata ka subshat ken email yalam match tu ban penshat yang tina du khat house nem pade ngasa don kata ka interest ken pada thrang ha bang kwa be benlit jakani hi ka activity ka bang kwa te namar ki don ki activities bang shet let ru kum ki basketball ngala let lang shatu ba chani tamashulong no pade ba ngakwa hi ini namar kan sa namar dang let shatu ka show activities ru kan gun por ngahap lat por shatu chani ru hap lat por te ga shulong no pad bang thrang bhaya kani te ngalet kani te hadi nang tu pade dala yat kisnem kum tu ngasatep ken ba o ka Jingshlur ndai ba ong ba tang Jingshlur kabun ki style ken nang ta ken ngasatep ki style o ki don kita ki style te kani ka afro li kadang shuni isyan kum tu ar hajar kat nure ki
kat san kat pra lani kumta hi namar ngar ngadang syute baka ar hajar ar huwei lani ar hong nada sedang ban train ya ladi kanya kasnai ban ong ban syat tengala dan sap nadu mensyrahi laisnem tong ban ong ban let through ya kani ka style pade long nadu ar hajar ar hong nadu banga explore nadu banga sedang ban travel Hima way nga sedang ban tip mo ba o kibun ki style kum haki battle se ken banga shit let namar ba kidon ba ki competition umde ba ong badan tang competition kidon ba ki competition ki dei dikiwe ki battles dei dikiwe ki ti nang tu kenya satya ba o ki style kita naling ba ka battles kenya satya ba o ki bun ki style kidon lala ki jong ki style ki Kut pipoi tang haka top 6 sa kaneka ji. Ko minta kalakut ne. minta kala akut audition mo nga let bet da kamun sim Jingshlur te namar bangal hajule explore emmanet compete ba ki banabar ti kamdon shoot te kata kamun sim ban ong ban tiang tang dangal let perform ish don hi itu nervous mo janga ba ong ni bahap perform mentah ka shoot ti ban ong bangan don jing tiang hi ki wei ban compete em ngas ngo ba kitur ki de ki brio ngaru ngade ki brio te ka thought jonga em kalong kumta te nadu bangas dang ban explore em namar ni em dengi explore em ni yo bete ki ideas nang tu lani ki mo ki balong creative lani ki thoughts jongi te ka compare te ka dan kumta ken ka min sim jonga ba ka jing perkhat jonga mo long ba ngam don te kata ka jing tiang enu ka wei nga shilong ba ituru ide ibrio ngaru ngade ibrio te long punta ken long ong bangan don kata ka competition em bat baro khat hi namar baki sin bala poi hang tu hat po top 12 en ki dei ki brio ki bala long bala trim ha ken baro khat te shilong na pade ka don hamen sim ladi ken ban ong banai ti mangati long adan kata ka men sim ba ong ba ite ibrio ngar ngade ibrio te long am don jing tiang te enu te ka shilong na ka wei ba pihak minot hinaladi ken namadale chathi em ngapet ken kat kum ka long ga jing shot chathi ki ba shot ki wei ki style ru ki participant ki ba don lang mat nga ken ki wei ki artist long makiru da ki wei ki style ki ai ngaru da ki wei ki style ka shong no kumnu ban represent ya ladi ken kumnu ba fin represent hapo stage ya ladi kumnu ba fin I present stage ban I stage present ya ladi te kadi kata ken ka wei namar ngala experience em kat ba mi episode em kum tu namar ndir ba ong ba tang iti iwei baklan ha kasi long change ka shoot dia jongi em ka bangi perform em komentasi ngabiang mga kumha to ka wei kasi ibiang mai kam jidon de ka wei ka ba ong mai ba tang itu ba ibalong ba kam halor ken ba kat badang mi episode ka level jong i ka biang bete kasi long punta ken upside down ken ka shock sang happy ba fen don confidence ba kat perform ai te kasi long ta punta